ka jylla ka jong ngi, ban kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kajuh ka por ngi ïohi ruh ba ha kine ki sngi ka jingsniew kaba bun jait ruh ki la nang roi. Kum ka jingdih buaid, kumta ki khun samla, ka jinghiardor, ka akor ka burom, jingïamai, ka jingïania, ka jingïaieit ïa ka jait ka kynja ka la hiar. Mynta ka synshar ka khadar kam don shuh, ka jingsngewsuk ka la long kaba pynjah burom. Kam don shuh haduh mynta. Ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar naduh na khlieh, ka don tang ka jingïakajia. Kam don shuh ka jingshong shngaiñ. Ka jaitbynriew ka jong ngi mynta ka don hapdeng ka jingsyier bad ka jingsngewsuk. Tip shano kan ïalam ïa ngi. Hynrei ngin ym duh jingkyrmen ban ïai pyrshang katba lah ban lum lang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, khamtam ïa ki khun samla kiba long ka lawei bad ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin tur, ngin ïa mih shakhmat ban wanrah ïa ka shongsuk, ban wanrah ïa ka jingshong shngaiñ ha ki shnong ki thaw, ha ka jylla hi baroh kawei. Ïa u mot pynsah jingkynmaw ïa ki riew ïakhun pynïoh jylla pura, uba la tei ha ka shnong Thad, kaba hap hapoh ka Mawhati Constituency, Ri Bhoi District, la plie noh da u Bah Vincent H Pala, MP ka Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ha ka 12 tarik u Jymmang 2022. Utei u mot sah jingkynmaw la tei bad thoh ïa ka kyrteng jong ki 54 ngut ki riew rangbah na Ri Bhoi District, kiba la don bynta ha ka jingïakhun ban ïoh ïa ka jylla ba pura, lane kiba la ju tip kum ki Hill State Fighter lane ki volunteers, kiba ha kajuh ka por ki la shah pynkup burom ha u MP ha ka jingsakhi lang da u MDC ka Mawhati Constituency, u Bah Charles Marngar, ha ryngkat u MDC ka Mairang Constituency, u Bah Batskhem Ryntathiang, ha ryngkat ki nongïalam shnong, ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Thad. Lah ban kdew ba kitei ki riew rangbah na Ri Bhoi ki dei ki nongïakhun Hill State kiba la shah set patok naduh ka 12 tarik u Rymphang 1970 haduh ka 10 tarik u Ïaïong 1970, kaba la kot haduh kumba 57 sngi lynter, kaba ki la sah patok ha ka por ba ka jingïakhun na ka bynta ban ïoh la ka jong ka jylla ka dang tnem bha. Kum ka dak ban pynsah nam shi junom ïa kitei ki riew shlur ka jaitbynriew na Ri Bhoi, la buh ruh ïa u maw sah nam ha ka shnong Thad, kaba la don ïa ki kyrteng jong kitei ki riew shlur ka ri, kaba don na pdeng jong ki, ki bym don shuh ha ka pyrthei, bad katto katne ngut ki dang don tad haduh mynta. La lah ban tei ïa une u mot sah nam da ka jingai u MDC u Bah Charles Marngar, kaba la pynmang lyngba na ka skim MDC jong u, kyrpang na ka bynta kitei ki riew rangbah kiba la wanrah ïa ka nam ka burom ha ka jylla, kaba lah ban ong ba lyngba ka jinglen lade jong ki lem bad kiwei pat na kylleng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, ka jylla Meghalaya ka la ïoh ka jylla ba pura haduh ka 21 tarik u Kyllalyngkot jong u snem 1972, ha ka por ka jingsynshar ka Indira Gandhi kum ka Myntri Rangbah Duh ka ri. La wan hangne, Bah Charles la ong ba kum kane ka lad, kum kane ka kabu, ïa shu don lang. Bad nga sngewkmen haduh katta katta, nga sngewnguh haduh katta katta, ki jingrwai ba phi la ai, ka jingshad ba phi la ai, ka jingkren na ka bynta kane ka sngi. Teng teng ngi ki jaitbynriew jong ngi, ngi kynmaw, hynrei ngi kynmaw ngim ju burom. Te kum kane ka sngi ngi sngewtynnat ba ngi kynmaw, bad ngi kynmaw burom ïa kito kiba la trei shitom, kiba la sah jail. Nga mutdur haduh katno ka jingtrei shitom jong ki ha ka shit ha ka hati. Mo, ka jingduh bam, ka jingjynjar. Hynrei ki sah, da palat almost la jan ar bnai ki sah hangtei ha Guwahati, katno ka jingjynjar jong ki. Hynrei da mih pat ki mih da ka mynsiem kaba sngewkmen, ki mih da ka jingjop. Nga tharai lada kim leit jail ha kato ka por ngim ïoh ruh ïa ka Hill State. Ka mut ka jingleit jail jong ki ka dei kumba thung dieng hi, mo? Ka dei kumba thung dieng hi, ka dei ka investment na ka bynta lawei jong ka jaitbynriew. Nga sngewsarong ruh ban ong ba kine ki nongïaleh ha kato ka por ki khlem kwah burom re da uto u mot, mo? Hynrei ki ong da ki dieng, namar balei? Ha ka lawei jong ki ki lah ban pyndonkam Te sngewtynnat ban ong phi la bam arsien mo. La bam arsien. Nga tharai kumba phi ong lada ka biang bha ka rukom pynïaid ha kane ka juk mynta ki bun jait ki dieng. Nga dang wad man kane shapoh New Zealand. Ngi i ba hangtei ka sien nyngkong ba i ki dieng tang 12 snem ki la long ban ot. Bad ki inject ïa ki dieng. Ka rukom rep ruh ban ot da ki machine, la thung ïa ki dieng da u line, la thung da ki machine, la ai dawai ha kata ka rukom tang 12 snem. Ngam tip hangne katno, hadien katno snem ki sa long ban ot. Dei ka juk kaba mynta ka la long hadien phin pyrkhat ban long noh kum ka model. Kum ka model ha kane ka shnong, namar balei kane ka shnong nga i ba ki kham, ka shnong ka kham seisoh. Nga i, ngi dei ban trei shitom. Khynnah skul phi ki nonghikai ba peit, lada ym khreh kot la peit tuh, haba khatduh shah beh na skul. Ta ruh ïoh ei. Ma? Te dei ban khreh kot ba tip sngi, trei shitom. Naduh dang rit mynta phi dei ban pyrkhat ha ïing, phi kwah ban long ei, phi kwah ban long doctors, phi kwah ban long engineers, phi kwah ban long scientist, phi kwah ban long pilot, ïa don ba kwah long doctor, ïa don ba kwah long tymmen basan, don ba kwah long pastor. Te ynda dei don ïa don ba kwah ban long shim kane ka post MP, ka post MDC ma, MLA. Ka lei dei ban mih na kane ka skul. Kaba kat kine ki phi ong 26 ngut kiba la shim bynta tang na kane ka shnong. Balei kine ka kam, ki jait ki jait ki kam. Kine balei phi na kane ka shnong ki dei, kin mih, ki dei ban mih. Khynnah skul nga sngewtynnat ka jingrwai ba sngewtynnat bha. Bad ki juh ki briew ki lah ban kren da ka ktien Pnar ruh, ki lah ban kren da ka ktien Bhoi ruh mo Bah Charles. Jingrwai ba sngewtynnat, khublei shibun. Te kyrmen ba na kane ka shnong kin sa mih ki samla, ki riewstad, kiba nang kham bha shuh shuh, kiba nang trei shuh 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 shuh. Kine kiba la ai kine ki jingshakri, ki la dep la ka jong ka kamram. Hynrei mynta pat sa ka kamram ka jong phi ka jong nga, sa kamram jong ki samla ki ban mih ban kham ai ka jingsynshar lane kham ai ka jingïarap lane ban ai leh kano kano ka kam na bynta ka society kham bha shuh shuh. Lada ngi shakri kum u peon, lane shakri kum u doktor, lane shakri ka kam niam, ngi dei ban shakri hok katba ngi lah. Kata kaba donkam eh. Ka burom ngi ïoh tang lada ngi shakri hok. Ka jingjop ngi ïoh tang lada ngi trei shitom. Te nga kyrmen kane ka sngi kan sah jingkynmaw ha kane ka shnong ba kumba phi la jop da ka jingïatylli jingtrei shitom, kane ka shnong ruh kan bud kan usar, kan pynkynmaw biang phi. Ngi kum ka shnong ngin ïoh ïa kaei kaei kaba ngi kwah, ngin ïoh kaei kaei ba ngi pan. Ka dei long ba ka jingïatylli jingshitom. Ka NP scheme tang ngan sa ai ïa phi, tang ba nga la bun ki briew ba leit sha jail kata ruh, ynda ïoh NP scheme mar draw first installment la ithuh pra rangbah. Ha? Katno tylli la katno ngut nga la phah sha jail. Hangne ha Ri Bhoi ruh nga dang jer kyrteng, nga ai 10 lak. Ha? Hadien shi ar snem ngi wan review meeting ki ong o ki la ïathied kali. Haba khatduh ynda la poi ka FIR leit sha jail, hap die ka kali ruh ym dap shuh re, hap die hap panram, hap die da ka hali. Ma, ban pyndap. Ka NP scheme ka dei ka NP scheme kaba na Delhi, kam dei kum ka MDC scheme da tuh ruh long hi, ha? Ni kata ruh long ngan tip, ma. Tang ka NP scheme tu ba eh ba ki wan inquiry, ki wan audit, ki wan na Delhi. Te Bah Charles la dei te ka long ban phin pyrkhat ha, discuss bad pan na ka sorkar ki dieng kiba kloi ban heh, ki dieng kiba rem ka dor. Ym dei ban shu thung ki dieng kseh mo, ka ban ong noh. Hynrei kiba rem ka dor, kiba lah ban pyndonkam kham kloi ha kane ka juk mynta da kaba ai i ki sboh lane hano ka rukom, lane ka rukom thung, ka rukom thung ïa ki dieng. Sngewtynnat ba phi ïa. Katno ka jingïohi jngai jong kine ki nongmihkhmat kiba don mynta. Hynrei jingshisha phin da peit nga trai, ym dei kiba la pass M.Com, ym dei ki scientist, ym dei kita kiba la pass ki kyrdan ki MA, ki engineers. Hynrei ki kham stad ma phi lyngba ka mynsiem. Ka jingim jong ngi kum ki briew hi teng teng, ka jingstad ka dei kawei, hynrei ka mynsiem ka dei kawei. Itynnad ba u MDC jong phi u ong, u don ka mynsiem ban treikam. Lada ha border, lada ha District Council, lada hangne ha Thad, lada ha kylleng kylleng phi ne u don beit. Namar balei? U don ka mynsiem ban treikam. Kumba phi phi don ka mynsiem ban trei na bynta ka jaitbynriew, une u MDC jong phi ruh. Nga khlem artatien ba phin sa ai promotion ïa u sha MLA ki por ba dang wan ma. Katkum ka jingong jong Bah Charles, kane ka shnong kaba kyrshan bha ïa ka Congress. Ban dei tang kane ka shnong Elajan baroh kane ka Ri Bhoi hi ki briew ki sngewthuh. Shisien arsien lah ban shah kit ha ka Lamborghini mo. Tang ba ha ki por ban wan nga trai, no? Ha por ban wan nga trai ki la sngewthuh ïa ki briew. Ka jingwan jong kane ka Covid, ka jingwan jong kane ka khlam, ka pynstad ïa ngi ki jaitbynriew. Ka pynsngewthuh ïa ngi ruh kum kino ki leader ngi donkam. Nga la i mynne kot khubor, kane ka sorkar ka don khubor hynrei la wan raid na ki ED mo, Enforcement Directorate napoh Guwahati napoh Delhi, ïa ka jingbamsap jong kane ka sorkar. Te kato ka byndi ba phi shong mynshuwa nga trai, kin don kine kiba bamsap ban leit sha kato ka byndi. Kyrmen ba kin sa leit, namar balei ba ki leit, phi leit pynsaja na bynta ka jaitbynriew. Hynrei kine ki leit ban pynbiang ïa lade. Ha, te kyrmen ba kin sa don ïa kato ka byndi ba ki shong phi mynshuwa, nga trai kham khuid mynta leit ïoh kham jakhlia shuh shuh, ha. Te kine kiba leh, kiba bamsap palat ïa ka hok ka jingkyrmen ba ha kawei ka sngi kin sa poi hi, kin sa mad hi ka jingjynjar. Khamtam ïa ki samla, phi i ha ka juk kaba mynta, ym dei ban mih bieit, ym dei ban bud ïa ka ki ong ka phareng easy money. Mo, pisa ïoh ei. Kano kano kam ba shu ïoh ei. Namar ha kawei ka sngi ïoh ei, shu ïoh ei, ïoh ei, shu haba khadduh leit ha jel, ha jel ruh ïoh ei, bam ei. Ha kaba nyngkong ka jingmut jong nga haba nga ïakynduh ïa ki group volunteer jong ka shnong Thad. La ïa wan sha ïing jong nga ruh mo, Wilson. Namar ba ki don ka khlaw volunteer ka jong ki, ban pyrkhat ban ta kane ka khlaw ka jong ki, ba ka don ka working scheme hangtei ha council. Ki ïa pyrkhat ïa kren ïa kata. Te katba dang pyrkhat ban ïa kren ïa kata ka wan ha ka mynsiem ka jong nga ba kine ki riew rangbah kiba long ki kpa kum ki kñi ki jong nga, I have to do something. Nga hap ban leh ei ei. Bad hadien kata ka wan ka jingpyrkhat ba imat, la donkam ban don kawei ka dak ban don ka jingsah jingkynmaw ha kane ka shnong ka jong ngi hangne. Te nga la pyrkhat, u la ïakren bad da ka jingsngewthuh jingmut ba i Bah Skhem Ronghang, i ong la bha ba re ba buh na iwei u mot sah kynmaw hangne, Memorial Stone, lane u mot sah kynmaw na ka bynta ki 26 ngut ki nongïaleh Hill State jong ka shnong Thad. Te ngi la ïa rai kumta bad nga la pyntip ïa ki, ki ruh ki pynpaw ka jingkmen ha kaba ïadei bad kata. Hadien ba la ïaid ki sngi ki por ha jingshai nga la mut leh ha kine ki snem kiba la dep, ka wan ka lockdown, ngim ïoh ban leh. Te mynta ka sngi ngi ïoh ban leh kumne. Bad ha kine ki khyndiat taïew ngi la ïoh ban pynbeit ka jingïakren. Nga pyrkhat pat kumno ngan leh tang ïa kiba na shnong Thad. Mo. Ka wan ka jingpyrkhat ha nga, ngi don 54 ngut ki nongïaleh Hill State na kane ka them Ri Bhoi kaba ïeit ka jong ngi. Te la kumno kumno ruh nga ong ba ngin ïa khot lang ïa ki ha kane ka sngi. Te kumta ngi la pynbeit ban khot ïa phi bad ryngkat kine ki jingai iba rit. Kumba la ong i MDC na Mairang, kine ki jingai iba ngi ai i long tang kum ka dak. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi hangne ha ka dohnud jong nga, ngam lah ban pynpaw shabar ïa ka jingsngewnguh, ïa ka jingshakri ka jong phi, ïa ka jingtrei ka jong phi. Khublei shibun eh naduh leader jong ngi Tymmen Basan F Rangtong, ïa phi baroh kine ki nongïoh pateng. Ka sngewnguh shisha, ka sngewnguh shisha ïa ka jingshakri ka jong phi, ba ka pateng ka jong ngi ka long kumne, dei ma phi ba ïalam lynti ïa ngi. Te wat sngew ei ei namar kiwei pat ki nongïaleh Hill State na kiwei ki shnong hangne ha them Ri Bhoi jong ngi, ngim lah ban thoh ïa ki kyrteng jong phi hangtei ha u mot sah jingkynmaw. Ngi thoh tang ki kyrteng jong ki group volunteer. Namar hangne shnong Thad ka long kyrpang bha. Ki don da ka group ka jong ki, ka group volunteer ka jong ki. Ki don ka khlaw ka jong ki. Bad haduh mynta ki don ki nongïoh pateng, lada ym don shuh kitu ki nongïaleh ruh, ki khun ki ksiew bad kumta ter ter. Nga pynpaw shisha ka jingsngewkmen ha kane ka sngi da ka mynsiem jong ka jingkmen bad ka jingïeit nga ïeng ha kane ka por ha khmat jong phi baroh, bad khamtam ha khmat jong MP ba don burom jong ngi. Wat la don kita la ïap, wat la sih ka la seng. Sih ha Meghalaya, ha ngi ki la pynïoh. Naduh ki por mynshuwa, ka dang sah dang sawa. Ka jingshlur lade ki long shuwa jong ngi. Kawei ki ïa ïohi lang ban sah ha ïing byndi. Symbai u ba ki la bit, ka lei lei ngin ym klet. Katba ka sngi ka dang sah, ym don ba lah ban klet. Ki kam babha ki jong ki, ym tuh kin ym ïap style. Haduh ba jingim jong ngi na pyrthei ka la wai. Sih ha Meghalaya, ha ngi ki la pynïoh. Naduh ki por mynshuwa, ka dang sah dang sawa. Ka jingshlur lade ki long shuwa jong ngi. Kawei ki ïa ïohi lang ban sah ha ïing byndi. Ki soh pateng ki ïai pang haduh ki sngi mynta. La kyrmen ka ki kwah ban ïoh jaka. Ki rang da jied ki jong ngi, ki long kein kiba stad.